U samla Maybon u lah ban rem ha ka election, hynrei u jop pat ïa ka jingïeit jong u paidbah. U samla Maybon Lyngdoh, wat la ha ka jingthmit jong ka por u la mih shakhmat ban ïakhun ïa kane ka election na Pynthorumkhrah, hynrei u paidbah u la pyni pat ïa ka jingïeit da kaba u samla Maybon u la ïoh 7700 vote. Wat la u khlem poi sha ka thong, Bah Maybon u la ai khublei ïa ki paidbah jong ka Pynthorumkhrah bad ïa ki paidbah jong ka jylla hi baroh kawei kiba la buh ka jingduwai ïa u. U samla Maybon ha ka jingthoh ka jong u, u la ong, hooid, haba pyrkhat shaphang ka jingshah rem noh ka jong nga ha kane ka election, ngam lah khlem da sngewsih haba nga kynmaw katno phi la kyrshan radbah ïa nga. Nga la pyrshang hynrei nga la shah rem noh. Nga la lang ummat haba nga pyrkhat katno phi la ïeit ban shaniah ïa nga ban wanrah ïa ka jingkylla na ka bynta ka pateng bad i khun i kti jong phi. Nga kthang ka mynsiem bad nga tip ruh ba phi kham sngewsih bad kham kthang ma phi ban ïa nga, hynrei ngin hap ban ïa pdiang ïa ka jingpynïaid jong U Blei ba na jrong. Ngi lah ïa duwai shitrhem, U Blei ruh u la jubab. Ngin hap ban pdiang ïa ka jingpynïaid bastad jong U Blei, namar ngi ïohi tang da ki khmat ba kynja briew, ym da ki khmat ba kynja mynsiem. 5700 ki briew kiba kyrshan ïa u Prah ki dei ki briew kiba jied ïa ka hok bad ka jingshisha. 5700 ki dei ki briew ki bym bieit pisa. 5700 ki briew kiba vote na ka bynta ka lawei ki khun ki kti, bad 5700 ki briew ki bym shem lade tad dor ïa la ka long rynïeng. Ïa mynta jop ka pisa bymhok bad ka jingkhwan shimet, ïa ka hok bad ïa ka jingshisha. Hynrei ïa ka jong ngi kan sa wan. Kane ka dei tang ka jingsdang jong ka jingïaleh. Ban pynkhuid ka politics ngi donkam ban pynkhuid shuwa ïa ka rukom pyrkhat jong ngi. Ngi donkam ban pynkhuid ïa ki nongïalam ha ki shnong bad ha ki dong bapher bapher kiba trei na ka bynta ïa lade, ym na ka bynta u paidbah. Kyntang ïa wai ngan ym pat man thait. Katne phi la shaniah ïa nga, ngin nang ïai trei shitrhem shuh shuh nangne shakhmat. Ngan sa ïakhun sa ka MP la shem snem. Ngan ïakhun haduh ban da poi sha ka thong jong ka jingjop na ka bynta ka lawei ki khun ki kti jong nga bad jong phi. Hangne ngi ïohi ïa ka mynsiem kaba shynrang jong u samla Maybon Lyngdoh, uba wat la ha ka jingrem hynrei u khlem shongthait, un ïai trei na ka bynta ka jingeh jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ngi lah ruh ban ïohi ba ha kane ka jingthoh u samla Maybon un sa ïakhun ïa ka election MP la shem snem. Ka jingrem u samla Maybon Lyngdoh ka la pynkyndit bad ka pynkthang ïa kiba bun ki samla ki longkmie longkpa ha kiba bun ki jaka. Hooid, wat la ki paidbah ki khmih lynti ba une u samla un long u nongjop, hynrei ka jingpyrkhat briew bad ka jingpynïaid jong U Blei ka ïapher. Kaei kaei baroh ki long ki jingpynïaid bastad ki jong U Blei. Wat la u samla Maybon Lyngdoh u rem, hynrei u jop pat ïa ka jingïeit jong u paidbah.